Kaseng Khasi Students Union KSU Rimuliang Circle hakar phau tarik unaitung kalalet ban jurep ya Rimuliang CNRD block hadin balami shibun kijing ud na kipat ba halor ka jingbam don tikna u BDO bat kinong tray hakate ka block hakate ka jing jurep kaseng kalalab ba shemna don nong tray satya watang weiru hakate ka office bat kaseng kalayo jing tepru wakate ka office block kapli tangshi sien chitayo kata hakasingi pale kabade ka singi yau nonglang kumta na kaliang jaka seng kala dawana ka baka sorkar kumba kalawan pli kate ka blok kaderu ban bu no ya UBDO bapura ubat tre kam hok pade ban peniat bed ya kate ka office hakis ngilong tre baro shitayo Yung bro mo. Kanero kadang di yung bro long ba. Clear nga ni talaga. Kok naduk ka di kali kawan naduk ka rukom terikam di susuk nih enak jalan kalau melebu kalau ibu salah kan an bro kan an no trade ngau lelo ya tang itung blok teritung asa blok long ting teritung blok rengai klem an sulong nan kata ka blok rengai mo hamba ka blok lah kiri kan an sangat dan sangat namar ki bubuan ki buru mati long tidak ini mak nawa kila en ta mesin yang mudum tumu men haba kila en bagi yon kam le si ngati ngam kan hare mar ngapat ka ere ni nampat kata pat cukan bahare long lemno man lemno hane blok ni kata bunga inga le nang itu nampat kata sengen Tinakaliang jongi kum ka seng KSU na ko Rimuliang Circle iwan hang ni banjurim na bentar ni ka blok obat mai kabadon hapo jong kani ka dong ka than ja jongi henry ngilap hang ni bakalong thli ba sudah ki building ru kimlong ki babyang bat ki kamera ru kilong thli umdon nong trei ki bajba ru kum tu kila shuya ap kum ni klem don nong trei tinakaliang jongi kum ka seng hak ni ka por ka ba mentang ibu ya ka jing dawa ba ka sorkar ka dei ban penbiang no ya ka building ka babyang bat kum juru bu no ya u video u badai ban ban page ya kane ka blok hang ni han nonglang bat kum juru ya ki staff bat ka weiru ka benta ka ba nakaliang jingi kum ka seng ha ban dawa kane ka por ka long bej ba ka jing tre ka jong kiru ka dei ban long bej nadu Monday hadu Friday ban kapuru kan long bej sipo baje hadu san baje kenang ba Ibriu jongi hapo jong kani kadong kathan kinyo ya kata kabenta kaba kisnohun ya ke ka baki ki kwa bro sikata ban ngakwa aru ba baro kinong tre jong kani ka office kidai ban aya kata ka jing tre ka pura lani ban aya kata ka jing syakri ka pura namar kum ba mentang ngilap hang ni ba nadong syadong kidang dombun kijing duna tilata kaloi jong kane ka office kidai ban aya kata ka jing tre ka pura lani ban aya kata ka jing syakri ka pura namar kum ba mentang ngilap hang ni ba nadong syadong kidang dombun kijing duna tilata kalong hakane ka dur ka bomot ba kam dondor ban ong ba kane ka blok kan yang hang ni ti kalong ka ka ba kipaj ba kilong sep ba kiwan ru kisuan kumni kisuyeng kumni don nong tre te ngidawa kabahak madu bang ngi dawa kani kapor kolong babu no ya UBDO ubapura ba undon be man kasngi hapo jong kani ka blok kata kadai ka jing dawa na kaliang jongi kum kaseng bat kani kadai ka senjam ka ba nengkong ka bangi ya kani kapor bat kadai kasin ka ba nengkong ru ka bangi wan ban jurip ban ngilap tang ya ki jing duna sudah ban ngangit skam banang ni syakmat nginang ya syaprang ya kani ka kam ban nginang budin ru ba kumba na kaliang jong chief minister lawan bu ya kani ka blok hang ni kadai ban urlong kadai ban long ban yo ya kata ka jing syakri ka pura na benta kadong kathan ka jongi apo jong kan ka
ire hi bro kawe kenang ba kipaj ba kindas ngohun bat kenang ba kipaj ba kindan bu ya kata ke jing kermen